to kapor klabyang mengin sedang higaneka jingmani baka jing syakri jingi yaublay lengba jangka school penpau jangka barang Presbyterian Moro ka step kabakmen yap hibaro nado ki hep kibarit hadok bekesan haka kerteng uji sukres bautrai kini kalong ka si try ka bakham kerpang ka bangitip ya ka kum ka Bible Sunday kabang ikan pau ikan mau ya ka jingyo ya ka ketin ka jaublay ka ba koridor ka ba im ka ba yalam ya ka jinglong jing im jing ikum ke Kristan kham kerpang ya ka Bible Society of India ka balong ka way na kitnat ki ba penmi ya ka kot ya ka ketin ka jaublay ka bang yongi ka kot ba ha ka baningkong ni aingo yublay mapenyo en kasngi ka bakrau ka bagentang kasngi ka bakerpang ha ka bangyo bani wanlang kumni ka ying ka jublay ban mi na ka ying kisem ka jongi da da ka jingla ka jongi shimet rengit skam ba umsim jublay Ukraine ha po jongpi lingba ki kimi ki pa bar ki khun have mapinwan cha ka Sunday school ha ka ne ka step bani lumlang nado ki kerdan ki barit nado ki krill roll department hado kelas rang ba ha kani ka benta ba sejong jo ke yemani banyo ban syakri lang yaublay lingba jong ke Bible Sunday tingi priang sai sin pat epi baro ha ka kerteng u Jesus Christ u ba utrai bar ngai khublay kerpang ke Bible Sunday ke ba kemen ba ke job iwe pi iwe ha ka kerteng utrai banong penim jingi u Jesus Christ ni priang subharu ye kitu ki wepat ki pargai ki bangla bandon hagar ka step nri bakum ka Sunday school je ka balang ngin sayo ban penmi ye kane ka jing syakri jing hana ka step lingba ka YouTube channel jong ka balang Presbyterian Moro ka jing khublai ru ye pi ha ka kerteng uji sukres ngin ye duai au blai blong pa jingi bah beneng ni aingo ye mi ku kendrat ye kane ka sngi ka bakrau ka bakentang kasngi ka bakerpang ka bangkin mau kerpang ya ka Bible Sunday ka bakum ka KGP Assembly ka labo ha ka kasngi ha ka ba inyo ban raki ya ka kasngi ka bakerpang ya ka tin ka ba im ka jami try ka basdang jong ka jing syakri niwan ha ka jami banwat ya ka jingelam ka bajanai nami ko try bakawei pakawei ka benta ka bangya ban pendap ha ka step bat hakan kasing hibaro kawai kalong hapo kajingilam umensim ujang me kerku yengi badon hakan ke ying mane kerku itu ki biaban khmi ru le maki YouTube channel kanong kajing kerku mensim berkabor haga kerteng ujisu ngadwai bangapan kini baro amen ngin beteng kini jing syakri jingi da kajing rai ka sispa sopo sispa live kandai haga bakhamrim Bible bangai kalong kaktin ublay kayalap yau Jisu nong penim kaperthai ka Bible bangai ka Bible kalong kaktin ka jo ublay hakabakot jong kani ka jingrai ngasngubha ban kerpat ya i mes serpai syabong ba insa ilaming i puli kaktin jo ublay batru ban buru ha ka jing duai ka jingrai ka sispa saupo
to syabangan duai ngan puli katu kat ni neki benta jong kaktin ke jong blei kata na ka gospel u Yohanes kalenong ka beningkong ka dekat ka beningkong ka kitab Isaya kalenong ka besan pusan ka dekat ka bakat wei ka baar ki Timothy kalenong ka balai ka dekat ka bahenriu ka sitiu Paul ke Hebrew kalenong ka besau ka dekat ka bakat ar ka gospel Matthias kalenong ka baar pusau ka dekat ka balai pusan kumjuru ka sitiu Paul kinong Kolosai kalenong ka balai ka dekat ka bakat riu bat ka sitiu Paul kinong Ephesus kalenong ka bahenriu ka dekat ka bakat nyo bat kiktin ki ba ongkum ni ha ka ba minning kong uladon uktin bat uta uktin uladon bat ublei bat uta uktin ulalong ublei kumta kan long kata kaktin ka bambi no na ka shintor jonga kan ompai sudah hanga hendai kan pendep ya kata ka bangas ngobha kan roiru ha ka bangalapha ya ka jingtho baro ka long ka bala persat mensim da ublei bat ka baminto ya ka jinghikai ya ka jing sneng ya ka jing penbet ya ka jing penmelin ka ba ha ka hok namar kaktin ublei kalong kaba im bat kaba donbor bat kaba khamnep ban ya kanu ka watlam arliang serti bat kaba pei hadu kaba penyaklat ya ke jing im bat ya ka mensim ya ki mat ya ka klen shingru bat kaba bisha ya ki jing mut bat ya ki jing temu ka donun Kabeneng bat ka kindau kin lit no hendai ka ktien jonga kan om lit no satya ai ba ka ktien ukres kan shongker hai hapo jong pi ha ka jing start baro da ka bahikai bat da ka bayasneng parlok ha ki sam ha ki jing ruai bat ha ki jing kin ut ba kin jaman sim da ka barwai da ka jing ai a ha ki do no jong pi shau blei tu shimru ya ka jing da kli ka jing pin im bat ka wat lam umen sim ka balong ka ktien ublei ken to mentang ila yos ngo ya ka bapuli ka ktien ka bakhut ka jong ublei ka kerpat ikini ki heb baret ngin ya khabrib ki khmat gini ki heb baret ngin le lang hau blei ka jing duai kuk pa jingi bahabning ni wan ne ka por kin try jisu be ban ai ngu ye mekin try leng ba kan ka por ka ba kodor paling ba kan ka step bat ka sngi ka ba kraw e ka ba kentang ka jome ko try ya ka ba mila pela yang ikum ki khon ki jome ken try bangin dan ha ka ying ka ba kentang ka jome bat kham tam ko try bangin yo ban kiu sha ka ying ka jome leng ba kan ka sngi ka ba kraw bat leng ba kan ka step ko try jisu be it ni tips hem ko try ba ki e baro ki long ki jing yalam ka ba start ka jome hot ko try ngi wan ha khmat jome ban ai ngu ye me ka dan ring kat ka jong mi bat ngi ko try ling ba ki sngi bat ki por ki bra let no ha ka jing im ka jangi bat ngi tip ko try bangi long kum ni kum bangi long de ka jing it ba ka jing snai ka jong mi ko try hoi try ngi ai ngu ye me na ma ka jing it ka jong mi ko try ngi ki khun ki jong mi hoi kum ju ko try wat langi long ki bri ki bapap ki bajat ki barem mem shem la ino ban mem shem la Pai di no nangi ko try re ka jing it ka jong mi ka yai tap yang ko pa hoi ko try ngi ai ngu ye mi ma ka jing ai ka jong mi ling bau khun jong bi Jesus Christ ko try ba yai pen em yang i kan try Jesus bi ba bangi long kum de kum bangi long ngi tips kem ko try ba de da ka jing ai ka jong khun jong mi halo lum kalvari ban sha na ka benta ki pop ki jong i ko try ki ba long ki bri ki ba je pen so si ya ka man ka ba khot ka jong mi try Jesus bi ngi ai ngu ye mi ko pa ling ba ka ni ka por baling ba ka ni ka step ko try ka ba mila pla yang ikum ki khon ki jongmi bangin dan ha ka yeng ka ba kentang ka jongmi ko pa kam tam bangin yo ban shakri ban pandan bu ram ya kerteng ka ba khot ka jongmi nginget scam ko try jisu bi ba min dan ring kat ban ngiling ba ka ni ka por kat bangi rang shakri lang ya ka kerteng ka ba khot ka jongmi ko pa ba ki ai baro ko try ki bangi ngin pendap ling ba ka ni ka por ba ling ba ka ni ka sngi hi baro ko wei kindalong shisha ko try ki ba priang ha khamar ka khet ka jingis nei ka jongmi kindalong shisha ko
try ki bab me shisha ko try me ngau bah ko try ya kita ki jingken ya kita ki jing ibi ki bangi ngi pen ki hak mat jom ko pa try ngi tuai ko pa ya ka jing dan ring khat ka jom ye bat ngi ling ba ka ni ka por bangi la ban shong khop ko try ha ka yeng ka ba ka tang ka jom ye shi por bangin skap ya ka tien ka jom ye ko pa bat kom jo ngi tuai ko pa jisu bi ya ki to kan try jisu bi ki bam la ban dan ring khat bat ngi ling ka ni ka por me te bat me yo i ko try ha ka nu ka benta ka jing em ka jang ki don ko try ngi duai ko pa jisu bi ba ka bor ka jom ye ka jing ka jom ye kan ye tab ye ki ba kan dan ring khat bat ki ha ka nu ka benta ka jing em ka jang ki ko try bagin yo ngau ya ka bor ka jom ye kin thoi kun try ya ka jing dan ring khat ka jom ye ha ka ni ka sngi kun try jisu bi hoi ko pa ngi wan ha ka ni ka por kum ka Sunday school ban rakhi ko try ya ka ni ka sngi ka balong ka sngi ka ba koror ka balong ko try kum ka KCP Sinat Assembly ko try kala bo ya ka ni ka sngi ban kerku ban mangin rakhi ker pang ko pa ya ka ni ka sngi ka balong ka Bible Sunday ko try jisu bi hoi ning kong ko try ngi kimla ko try klem da ai ngoi ame ko pa namar ka tien ka jong me ka ba mehla ai hangi ko try hoi ko try ngi ai ngoi ame ling ba ka ni ka tien ka jong me ko try ka balong shisha ko try ka ban ai ngi kan try ya ka ta ka jing shai ha ka jing em ka jong ko pa ba ya rap ngi kom ki banget ha mi ha bangi yo ya ka tien ka jong me ko try wat sha ko try bangin bu sha kan dong ne bangin bu sha rot ko try jisu bi re ya rap ngi ha bangi dan ya ka tien ka jong me ki yeng ki sam ki jong ko pa bangin nang ko try ban pendan kam ya ka ban puli ya ka ha ka jing em ka jong ka ba man la ka sngi ko try namba ka tien ka jong me ka long shisha ko try ka ta ka sharak ya ka jing em ka jong ko pa jisu bi ka ban pen sha ya ka jing ya len ti jong ya ka ni ka par thei ngi em ko try ha ka ni ki sngi ki badap da ki jing dom sudah hoi ko try jisu bi ya rab ngi kum ki khon ki jong me bangin na shisha ko try ban puli ya ka ban puli ya ka tien ka jong me ko pa jisu bi bakan long shisha ko try ka ta ka jing bam ka ban tei ka jing long men sim ka jong bakan ai boring kum ki banget hami ko try bangin ang la ban chap ya ki jing pen shai ki bangi ya kan do ha ka jing em ka jong ko pa jisu bi bakan da long shisha ka ta ka tien ka jong me kom ka ta ka wat lam ar liang serti ko try ka ban ya le na ka ban ta ka jing em ka jong ko pa ya rab yang kan try jisu bi bangin ya ka ban puli ya ka ko pa bat kham tam ko try jisu bi nang ya pen shat boring ko try jisu bi hakis gi ki por baro ko try bangin hang la shisha ko try ban yai puli bat ban yai minat ko try ya ka ban puli ka tien ka jom ko pa jisu bi hoi ko try ngi wan ha ka ni ka por ken try kum jo ban duai ken try kham tam ka Sunday school ko try jong ka balang bat kom jo ki Sunday school ki badan hapo ke district presbytery bat hak KCP Sinat Assembly ko pa jisu bi hoi ko try ki long shisha ko try kita ki shlam ban hikai ya ka tien ka jom ko pa ngi du hai shisha ko try ba me men pen chat bor ya ki Sunday school hoi ko try jisu bi what in ho ya ki kan try jisu bi hoi kom jo ngi du hai kham tam ko try ya ki nong hikai ki ba me mela khot ba mela khot ko try na ka banta ban hi ai ka jing hi kai ya ka tien ka jong me ko pa pen chat bor ya ki ko try da ka bor men sim u jong me ko pa jisu bi na mar mangi long ki briu ko try ngi long ki batlot ko try ngi ngau tho da ka bor ka jong me ngi nom la ko try jisu bi ban hi kai be ka tien ka jong me ngi pan ya ka bor ka jing lam ka jong me ko try ya ka jing pen chat bor ka jong me ya ki nong hi kai baro ko try jisu bi na do ki baret ko try ho hadu ki balasan ko try jisu bi ki balong ki nong hikai hagi kerdan credo rule bat kom jo ko try hadu ka kerdan ki kelas rang ba ko try jisu bi ba me ben pen chat boring kum ki nong hikai ko try jisu da ka bor ka jong men siam u jong bi mangila kum no ko try ban sandor ko try ki khon ki jong me ba ki nang la ko try jisu bi ban em ka jing em ka badai dor ba ka man ka jong me ba ken long ki ta ki khon ki jong me ko try ki bala shisha ko try ban long ka jing shai shakadi ka perthei hang no hab ki don ko try jisu ben chat boring ki kom ki nong hikai ko try jisu ngi pan ka bor mi
namargi tips kam ko trai da ka bor ka jangi ngi nom la da lai lai ru ko pa rengi pa ne ka jing harap ka jang me ko pa bangin long shisha ki taragum kita ki karkhana ki bapen sanjor ko trai ki khon ki jang me ko pa bakin ang la ko trai jisu it ban em ka jing em ka badai dor ka man ka jang me na do baki dang ret ko pa jisu it ado bakin da he ki da san ko trai bakin ngau thu ya ka jing it ka jang me ko pa baka jing it blai ka jang me ko trai kan yo ban shang tan rai ka jing em ka jang ki baba me men yo ban san shisha ya ka jing em ka jang ki kan trai ka ba man la ka sngi ho trai ngi duai ko pa jisu it bakum ha ka ni ka sngi ko trai ngem la ko trai jisu it klam da sngongo ya ka bible society ka ba long shisha ko trai ka ta ka shlam ya ka ba ka la ko trai jisu it ban ai ban pen priang ya ka tien ka jang me ban ai ya ka tien ka jang me hangi ko trai jisu it ngi ai ngo ya me ko trai ling ba ka bible society ko trai jisu it oh ngi duai ko trai ya ki secretary ki staff ki nong kit kam ro jang ka bible society ko trai menang pen chat bor ki kon trai da ka bor ka jang men sia mu jang me ko trai kam tam ha ka ba ki la kan trai ban pen priang ya ka tien ka jang me sha ki breu baro ko trai khnang ba ki khon ki jang me ki bang het ban bor ko trai kin yo shisha ko trai ban puli ka tien ka jang me bat ba ki la shisha ko trai ba kin yo ya ka ba ki puli ko pa kin yo kan trai jis be ban yo ya ka ta ka jing pen ken do ha ka jing em ka jang ki ko trai ba ki la ban phai sha me ko pa ban ya ja ka lenti ka jang me ko trai jis be ho ngi duai kam tam kum ju ko trai ya ka bible society ka badan ka bantai ya ka ban pen kala ya ka tien ka jang me ko trai shaki ja tien ki ba pher ko trai jis be to nang dan ring khat kan trai bat ki kum ju kan trai ha ka ba ki pen kala ya ka tien ka jang me shaki ja tien ba pher men pen chat bor ki khnang ba ki chat ban re ba ro ko trai kin yo kan trai ka tien ka jang me kin yo ko trai ban puli ka tien ka jang me ko trai ba ka tien ka jang me ka long ka jing bam ka long ka ta gu ta jing bam kan trai ban te ka jing em men sem ka jang ki ko trai ya rap ko trai jisu it bat kom kita ki ba yo ka tien ka jang me wat sha bangin shubu kan trai jisu it re ya rap bangila ban pendan kam ha ka jing em ka jongi ka man la ka singi ka trai bakan long shisha ko trai jisu it ka bor ya ka jing em ka jongi ka bangila ban yahat ka trai ha ka de ka perthei ka badap de ki jing e ba ki jing ele bangila ban chap ya ki but thap ki jong baman ko trai bat bangila ban nang jan ha ka jing em ka jongi shame man la ka singi ko pa trai sende bandan ring khat bat ngiling ba ka ni ka singi kum ju baling ba ka ni ka por kat bangi dang shakri dang le ka teng ka ba khot ka jong me kam dam ko trai ngi duai ha ka ni ka por yo shakri yo jong me ka ba me mela ra kan trai ka ni ka balang ka jangi ko pa ngi scam ko trai ba ki eki long shisha kan trai ka plan ka jong me ho trai ye de ring khat bang shakri jong me ban sa sam ye ka tien ka jong me kan trai ha pedeng jangi ling ba ka ni ka por ai ki eki ko trai jisu it kin da long shisha da ka jing persat men sim dong men sim mu jong me ko trai bat ki eki jing pen krek ke jong shakri jong me kin da long ka bor ye ka jing em ka jangi ka ba un sayang sang kin diet por ko trai ban plai ka tien ka jong me ban ai ye ka jing hi kai ka tien ka jong me ko trai hangi ki bas ngap ba ki ba sha skor ye ka ko pa jisu it ba ka tien ka jong me kan yo ban shong jaka bar ba sambai jong ka tien jong me ba pet ko trai un yo ha ki do not ki bas bo ki jangi ko trai abangi mi no na ka ye ka jong me ko pa ngin long kita ki breu ki bayai pen thamai bor bat habangin long kita ki breu ki bayai em ka jing em ka bayai sai so ha ka jing em ka ba man la ka singi ko trai jisu be it sene bandar ring kat ling makani ka por ngi ai ting shania ha ki sang ti blai ki betwan bor ki jang me ko trai ba ban ngau ki jing kar phan ki jang hi ko trai bat ma be ki pop ki jing ngi pen so si ya me na ma ki ngi pan bat ngi priang ru ha ka teng trai ba jisu nang pen em menta halakar taru amen ublei ni stay ban kerku ya ki bentag bla pulin ting je ublei bat ke jing juai ki bla bo akmat jang u i pen pau ke jing sungu ya i Mrs. Serpa Shabong ya ke jing shakri ka bakor ka jopi tu blin kerku kerhai phi met bat ban sim ngila po shakoi pat ka benta ya ka bangin yo ban lumno ya ke jing aingu ni kham ye bon han ka step tinga kerpa di kiriurang ba banirap ban lum jing aingu kham ban sim e ya kapor ti hadin bla lum ke jing aingu nan so kerpat ye Mr. HB pesa dekat komti balang banduai pedekentang ya kejing aingu tong nyale lang kejing duai kerpat ini kena berit kinya khabrem kinya duai nama tak ini kejing aingu kumne pat au blai ini kejang ini ke step
ni wan man dem selajat jo man khot kot pa ke jing don kat ke jong me atai ko mel don ka ngina do dang step mem chim le no atai ngi melri mel sumar ngi mala ai ki jat batlot ke ngi bakin kiu che yeng ke jong me ye ke ben ngap pancha skor ye ke tin ke jong me na do ke jing roi hoi ke jing pule ke tin ke jong me ke jing duai bat kham tam ye ke khubor atai ye ke bu shaki jong me un sam ha ne ko por la ki long ke barin ke ba khrau ki nyo ka ka ki do not ke jong i ho jisu ke ne ka long ke singi ke kerpang ye ke bangi ma ye ke ne ka Bible Sunday ye ka ba ka long ka Tien ke jome balong ko em ke basisha ke bat ke bam ju kala ke balong ban ai ki jing tei ban tei ki jing mut che pakhat jungi bat kham tam ke balong ke jing dai ke jing mut ha ke jing ya lati ke jungi ha ke ne ke pathe ke badap tang ke jing bat ke jing le kur khuru atai ya ko wei pakoi ka ti ke ba the bala ai bal panno ha ke ne ko por ikini ki jing ai ngo atai iki ba mei mala kur khu atai leng ba ki me ki pa hoi man don ka bat ki man ai ki nang la ban ai kham bun atai saka kam ke jong me bat kham tam ki do not ki jong ki to kur khu ye ko wei pakoi ka ti atai la ki long ki baret ne ki ba khra ma man the ke jing kur khu ba tam to don kan chano ba ka balang kan panya ye ke ni ki jing ai kin long atai ka burom tang ke jong me hi ban ra ye ka gospel ke jong me setrong bat kham setrong to don ka ye ke ni ka singi pa ro chi singi men om eno atai na do ka ni khaliman ba ki ai ba ro ben pendap ha ka ni ka singi kin long atai ka burom tang ke jong me hi to don kan atai ma me ki ring kang bo buan iki bengi hi ju pesosi me mal ka por ni pan ngi ngo ngi dam ngi kerpan ha ka teng jong Yesus Kristus menta ba hala kata amen ngi pen pau je sungu ya i Mr. HB pesa kot komti balang ibla duai penkentang je engu tu ben kurku ye ke jing syakri ka bakor ke jong pi pen pau je sungu ye ki kun samla ki blalum ye ke je engu uli ni amal kurku ye ke jing syakri ka bakor dor nila poi syakoi pat ka benta ya ka bangin yo ban skap ban sa skor ya ka tin ke je ublei ha ka ne ka step ling ba jong ka Sunday school jong ka balang Presbyterian Moro ngi dap da ka jing kemen ka bakrau bangi don hapleng jongi ya i Mr. Once Kemlang Marbanyang i ba Once Kemlang Marbanyang i don hakabalang Presbyterian Umyo bat itrei kumenta kum u youth worker haka balang Presbyterian pokse ngi sungthoru ba i ba Once Kemlang Marbanyang ila jiwan program hakistem ke babenswa haka jiseng samla jongga balang Presbyterian Moro ngi penpau ching sungu shibun pi ba Once Kemlang Marbanyang ya ka ni kapor ka bakordor ya ka jingla kloy ka jong pi bandon bat ngi kum ka Sunday school jaga balang Presbyterian Moro hane ka step ngi sungu thu akapor ka balingkot ka Sunday school committee lingba i pastor Reverend Sim ila nyo iba banon hane ka step banong kum u nongkren hakane ka step hapleng juga nika singi ublei ka bakarpang ka bangitip kum ka Bible Sunday bat i ba Once Kemlang Marbanyang in sayo ban ailing ba ka presentation jong ka jingkren ka jong i ka banong ka jingerap yangi ki hap ka beri bag nasan ban sungthu khamshai lingba da ka audio lingba ka presentation ka jong i batru ya ka khubor lingba ka tiang ka jong ublei ti ngi dap da jing kemen ye phi ba ublei kurkhu ye phi ngi scam ba ka khubor ka ba ublei pension ka do no jok phi ka long ka jingerap yangi kum ki khun ka ublei kum ka Sunday school para ka way ti haswa bangni ban ngap e ka jing sam ka ting ju ublei la man ka step ngin pun kre ki do no ka mesim ka jingi da ka jingrai ka ba shispa lai pun riu ba shispa lai pusana ka ba khamrim ka jing thiang ka tin ublei kaktin jongmi kabakordor kum kaksiar balapan prang kaktin jongmi ka itanat kaktin jongmi kababang kabadap dakarongap do nuot jonga kapendap kum tu bara sautli ki khot ka jingrai ka bashispa laifun riu See
các trên dòng mê ca ba ba da na ro na no chong nga ka ben da kan ya nam ka tin ka chong me leng ba ka rit lao bom non ka ni long bu no attention ma ki se yang bon ka ba ko nap da cho ban ya lang ro pa don bon ha ba ken ma ki to ti si mang a shem ngo pa ba bon ka jing sa wa ka jin chong mi do nu chong nga ka pen hon sok ma ki ba yo i ko ma chong me bo neng hi ban snow ka tin ka chong me ba grandpa siêu bat ba shon yo ngan yat wir lem jing ker khat chakadi yang shakamon nang botin da kaktin ngan yat be klem keladin. Hello bro. Hai. Kumnu fi long, fi syat jakhlan. Fi wan bam khana ne wan chano ne mentas ngi. Wan bam khana. Yan chano. Wan jiseng, bat ha jiseng ne belak kumnu kumtu ngalak klat nga. Ha belak kumnu. Tang syong khop sa. Tu sngi sa. Siapa itu bawan scam? Hap ngap bakran iyo. Peca bawan scam barak. Peca nga. Fila itu nemeng ah. Menu bala itu yang arak ti. Edi Pak Dandra. Tapi peca nga barak bafin itu. Pec bah. Pec bawan scam masat senyum tu. Kanyam handsome nam. Handsome day. Ta. Pec bah yang ah. Badalai fi kenduk chano-chano sa oi nga kom ni pec. Ibawan sekarang syit dan kawi kasap, bak kata kasap kadai kasap kelet. Dan la i fi am mas kelang. Ang fi dai nanu kum tu. Dan la da fi i yang asani satai am la da fi ang bawan sekarang. I kerteng kum nu itei lawan teh balang jengi wan keren Sunday school. Fi sa ong kum ni. Da fi kelet ka kerteng jong am. Fi sa oi nga eidos. Wah. Fi ong kum nu. Oh ngami ngorang ai fi. Where are life fi ong kum nu? Kam jam ngampat yo ngore pek ngala sawa ba pek ngada off kan ikam mai dengan sawa mangahi pek ong edus da filo ong edus mut ngala tep bet ngala kendu fi hang no ma ta siapa nganyam seperang aku apa ni thu kum ni fi ibawan scam man lakas ngi jan man lakas ngi ngi akan do ya ki kena ngatri kat beki samla tinggal sikwa ro ban ong kum ni ban lo bang tre balang pok se ngi dan ro ijai ken hun ibangi khot ka Islam sandur bad hita Islam sandur ngi lek kum no ngi lek children scam children street
nang ta ngi penlek ya ke workshop ki kumno primary kadai halor kumno ki kena kinla ban pulih Bible man lakas ngi kita kide ki one day programs bagi kena nalo bangilek ki training nam ta ki Sunday school teachers bat kum ta ter ti itai de chimpin itu ijing mat pang kendian bat mentakas ngi de kas ngi ayu kum tu Christmas om kai kum tu yes kai kum tu di Christmas sementara. Di ke ngam yo ngau bahara hakajuk kapor. We are live. Bible Sunday. Kai Bible kum tu kani dei. Kani di Bible Sunday. Tanginya keren siapang Bible Sunday mentaka sengi bat syua kata sengap syuan dia. Ai ablek syua badon kam. Panengkong ngahap ai kublai syai temen mesan ibarat pedian subha yang nang taya baro i pastori badan rengkat dek si balong emen jonga nang taya kini dekot jong ke komiti balang kinoi kai Sunday school bat baro na preng jong fi kani kapor tingin lek kemni mentas ngi pechanai rokot oi dos chanai ta mentak sengi nya keren wi basubang ba ngani tu khana fi jing tu khana bas ngau tenat tamang kwa fin sengap ba biangam ta ti syua ngin sedang ngakwa ban keli jing keli kum ni mana basubang man pulih kot mana basubang man pet tv ki bas ngau bangun pulih kot rak lek kum tu basubang man pet tv lek kum tu ta apsha jai bu syua sport bu syua subang ki basubang man pulih kot rak kum tu ki basubang man but ban pet tv lek kum tu pet keluar ta kini barak beni bahek ro kum tu na ta kum tu ta bu siapa teki bas ngobang ban krekot bet ban krekot basubang krekot sebarak ti sisien ta bet bah la dan mana-mana deh meni eng ni ki kemi pa sibet barok ki tv ki phone ki aka bu nak ngau saai ban pulih kot eke biang em nai pit tv ra ta da fikli yang fikli pak yang orang bahan scam pipat ngau tenat dan le ayu ta we arlai hai ngapa dem da fikli yang ngan le kum ni kum tu namar belai ngau tenat lang em ban krek kot ru ban pet tv ru ta terang akli ngai fi menta pada filayo idea fi ngau tenat ban le ayu ban krek kot ne ban pet tv ne ban pet phone ne kum hablek kum tu mensyara dekat tin we arlai good nice ta kan ngin sedang mentak sengi page ni baro page screen ngin ya keren cepang katai pun pulih we arlai kadai nantang na mentak kena na mentak rang bak ro katai dailang ta balai ngi haban pulih Bible. Te syua bangin sedang ngin yang syua ngin pulih memory verse baro. Sabab ban yang baro bahek baret bakrau kat badan haye mane. Baro ta. Da buat nadien jong fi haban ong bah kat ba mi ka sur nak po hap ong bet. Ngoem ta. Buat syua nadien jong asien ong. Timothy nampak dia ngau Timothy lenong balai dekat kan real ta ngi pulih na kum tu na Bible tang mga ong ayu ramantan gospel Matias dai na kum tu Timothy ong yang sisien kelenong kebasan em lenong makan no balai dekat ta very good Timothy lenong kaba lai dekat bakat tapi cabakan scam kan merok fiap lelut barit bahek ro mlang bantum lek ong kajing tho barok kajing tho lek bah kajing tho ta barok kani di kai kani kalong kabala persat lihat ni persat mensim da ublai ta
Kayak gini? Ong lot barok? Kalong kabala da ublay ta layo biang em layo kem em tu ta bat ka ba mentoy le bat ka ba mentoy bat ka ba mentoy bat ka ba mentoy kani de ai mentoy kede ai oh mentoy ya ka jing imesile ayo sekolah sila kemana ikai ya ka jing kani de ai kani de ai mentoy ya ka jing oi nang ta email dah lek dekat ni sila kemana do dieng nah sit senang ai tak kem tu sit senang am oi te lek kemana kani de ai ikai lek kem tu jing senang lang ko mabam te jing senang ta barok jing senang ya ta kalau enggak bejing mentoy nam tak jing hikai jing senang ka jing penbet lek kem ni bakodor ka khti jing penbet ha la yok kem lai teli kani dik ai jing hi ha kene katu bat jing penmelin ka bahaka hok lek kembali pan sengat kem tu haka hok ta kan ni pulih sisin baro ngin pulih arsin ngak pin pulih jam haka jok kapar wat nam kerkat pulih dak pulih bahaka ketin jong blai ma ta we are like are lenong dekat kan riu kalong bat kaba mentoy yaka jing penbet bat ka jing penmelin ka bahaka hok ta las ngin pulelang lala em bro lala nem very good ready ta barok bahek ro ngin pulih lang ka jok por ngin la ban pulih ka ketin jo blai kini ke step ngano nga 1 2 3 ngin pulih bat ki actions ma 1 2 3 are kalong kabala bat kaba mentoy yaka bat jing penmelin ka bahaka hok ye talia bajau tap keti baro ye ta sebab ban syong kan mentak sengi lala ka bible verse day lala nem tang aku ban keli fi lala nem mentan berapa pulih em bible ka ongkom no ka jing thok mut ka de kan ni ma jing thok de ai bible ka jing thok barok de bala lek kom no tu persat mensim de pastor persat mensim tu mesan mana persat mensim tu very good ublay persat mensim ublay ti mentak sengi ka jing kran jengi ka long halor lai tili ki aka number 1 ngi hapan pet ka jing keli ka jong akam ni pet ngan keli pi balai hap pulih bible fi hapan jubab yang akam ni fi hap akam ni ladang keli ngai pi pet cenga barok ladang keli balai hap pulih bible fi hap rak ka ketika man ka ketika diang sya bakal long ka ketin ublay ta anglang barok ngakli sya fi barok we arla balai hap pulih bible bakal long ka ketin ublay dan nomor 2 pat fi hap rak ka ketika man bakal long ka basisya but number 3 but kalong ka mentoy ta ready am ta do jangan bro gibran nampak mau ro subang dai ta gejing kali jawab scam kalong balai hapule bible number 1 kalong ka ketin ublai number 2 basisya number 3 kalong ka mentoy
dia pecengah nginya keren gitu mentak sengis ngo nginya pet kumno kolong ka ketin ublay kumno kolong ka basisya bat ka balai ka dei ka bamen toy very good ta 1 2 3 ta oh aku akan keli suang yang long ka ketin ublay tu itu yang bang empat datip ha mana bathok ya ka bible ublay sa ubriu no ublay na ta baong ublay rakti ta baong bathok ubriu rakti ta tha ubriu ta bo siapa khambun bathok ubriu lada bathok ubriu ta ong ketin ublay le you pada dah tha ubriu ta mut hap ong ka ketin ubriu ta ong kumno ka ketin ublay pada mentan ngi pulih na egam tu Timothy mana bathok tha upol uyarap tha upol ti apa kum tadi ka ketin ublay na ketin ubriu na ketin ublay tha ublay terai kan ya teman-teman pat ong citi upol si Timothy pada de jong ublay ni jong upol na ngalak kulmar ngaru de ketin ublay na ketin ubriu na tha ublay na tha ubriu na ngap ngai thượng ngai fis ngap ngan ai nuk sa ba finom baklapet kaya kani ka bible de ka ketin ublay ngap ha barok pet cenga kani bible de ka ketin ublay tangba la yarap tho ya ka daki bril singau ngan ai nuk sa kum ni sukan menta fim pat nang ban tho ma fim pat nang ban tho ngan ai ngan ong kum ni sukan menta fim pat nang ban tho wi ong pen tho chi ti se ya email ngapat nang mentok TV kot yang ba scam so ba pentok city se email ngasong kum ni tong fi kwat thok kum no ngap pentok na mentai jo fi ong thok ko mai be it nga kan mau dok ya pi i nga thok te nga thok city katu ka city bang thok manga ka di ka jongan ka di jong pi na jong pi dem nga sui rap ban pen thok ya skau em temot nong thok jong ka bible dei belai ublay orang akan ni mentani orang persat mensim dau ngak semut dor lek kum ni padang tho upol ke siti Timothy te ngamot dor orang tho ublay persat mensim oh pol tho umda ta i modor semut dor kan saya long kum ta temut tang ba ublay persat mensim ngau na sampai tu balong very interesting ba ublay udai ubri wa tho nungkong ka bible fikir mau tu kapua don wei beri balak li senyuk bahang modor uki hawai lum bekerteng lum Sinai barata lum Sinai wan ublay haul baru ai kitu kisipau hukum beri ayu tu Moses ha kapua ba Moses sudan lum Sinai ublay daladi utha ha ketuki kita belat utha ikisipau hukum mod ublay udi nong tho banengkong ya ka Bible dei ta temot ublay de nong tho ki wei de ki bayarap tho ngakwa ban klifika nongot ki bayarap tho ya ublay ngap nong sakam ni katuba ong God's bread mentan katuba ong bapersat mensim jong ublay dia ka Bible ngi ong gam ni Theonostos kai kani de kai ka Theonostos ka bemut ka jing persat mensim ke jong ublay ta nong tho dai mano ublay kan nungut ki balaya raban bu jeng tho ya ka Bible sau phau ngut men tay thu enga manu bayarap bu jeng tho ya ka Bible tang kan thai ne senrang ru barok ta ki tharai ki bayarap tho ya ka Bible ki bayarap tho ublay ka Bible dan ki kan thai senrang nang ta ki dan nang tong dok ha nang ta manu de nang ablang berat nang ta gitu basit syang hapok kete ki gitu kisim nang ta nong bisyar bat kiwi ma ina me kran bon ngin saslam ta tikidan kita nang ta pada ngidan riu pun riu teliki kot ha ka Bible kita ibaro pet ngan ya tu ifi manu ba heksa peniksa ya bang sam dam tu filana man ra an riu pun riu teliki kot sikan nga ai pila na man ra arpo teliki kot ngan ai fi arpo teli fila man ra lai po teli san po teli fidang la kala po isa du chate
ngamnget ra filak saya besan filak melak ra besan pastor melak ra boskan melak ra tang bas ngap very interesting ngap ba lada dei kun ublei ni long hek sa ba perkat tang da sikti ngalak ban ra andri pun ru teli hek sa dan ri pun ru teli teh ni Andri pun dia teli dah vi anggang vi vi hek sa ba klan ngalak ban ra andri pun ru teli pe kan dei ta tenang ta barong very interesting ba ngap ba ya ka Bible la simpor ban tho adu si hajar rus pa senam kita kikot bangi pulih sekolah kemau kita kikot kibri ki simpor tang si senam arsnam ru benai san senam ban tho kini balong doktorit ba tho thesis ru ki simpor san senam ru senam ya ka Bible la simpor adu kanu si hajar rus pa senam dei bakat ni na bakat ni baslama mandu badi sispas nam ang ni penirakti dan nama sispas nam dan ra perkat nri si hajan sispas nam mot haduk sispa haduk khat nri usin baslam ha tambah ngap itu ifi watla da thok mengkena komta baro ani Bible kim ju ya longkol mare kiwe kawe nak khmat kam thok ra ngalet cheyo kiwe kim thok ra ngalet chetai baru kita bet ya kajuk kita bet sepang ujisu sengo tenamar kata nak kita baru pi ikop nem bakade kani ka Bible kadi ka ketin ublai kadi nem ketin ublai namar balai unong thok dei ublai bad ublai upersat mensem ta number 2 ni ang number 2 ke balai hapuli ka ketin jong ublai number 1 jai balai jai we arlai balai hapuli ka Bible number 1 badai ka ketin ublai ta number 2 balai ka dai ka basisya ta pe aja ola alip na tu la mek ta pe utai we tu banyu li bah utai di dua jong ba on scam dua sajing motor kan wah style em ta sengap kajing keli jangan kalong komne agla sawal ya tu yang uni di mana uni di bayar rap tho you beli ke Bible we uni Moses thap day tang 4 day ra ngan su ang kulu na ban stat day bayar rap tho ya ka we na ke kitab Old Testament Old Testament mana betul Genesis dia betul Moses tak mana udah Ibril bakerteng kemana kerteng usdang na UI Abraham UI kod hawai kod hau US thap day ta Isa ta ngap ba very testing ba uni saya uni saya ula impras pa snem syaban kayu jisu kat no snem pras pa snem ngaku ban clear fi kani kapor dan na pleng jong fi bala ban tip jayu da fila let mentanang ni seyeng pitip nem sa jayu fi sibet mano batep ban jayu fi sibet rakti fitip entan batip fitip nem darang kelinga fim tip fila kum to da fitip fila kum to fitip nem jayu sibet da fila ceyeng kum to na kum to sengap ngi tang sibet rungim tip jayu uni saya impras pa snam shwau jisu fitip kai baja ulaya thu lupa ba tho spang jisu hadu sau phau tli ki kadon ka we ka khot kadon ka we ka chapter ha Isaya la da banya thu lupa spang jisu ka jing sya jong jisu hadu khat san sin bat kita baro kila jalong perkat praspa senam la tho chuaban kha jisu ong Isaya on sakaya ukun la khana yu jisu kum tu
Kah por Good Friday day. Oh em. Por yum tu? Por Christmas. Ni por December por Christmas. Ma. Ta. Kei bala tho ke kitab Isaiah day sisya na em. Galong sisya na em. Ta. Ka Bible ka thok na ka day sisya na. Day sisya. Pe la thok na du pras pak snem em tang bala ja sisya. Ba ngakwa ban keli kum ni. Ba namat ba di ba thok sisya sikan Jisu thok tang ni Bible wang. Parlok barok. Ong Jisu ngan sawan biang hakasien baar. Try unwan nem try Jisu. Wan try ba ong scam day. Unwan balik ben menu ba ong man sawan biang. Menu ba ong? Ka Bible. Ba da ba ong ka Bible ong thok ne de sisya ne. De sisya. Ngau em ta. Next. Aku apa ni tu kanai fish pang uni we breu. Uni di Dr. Samuel Lewis. Doctor you? Samuel Lewis. UM maka kat te 1840s. Ma. Tiu di doktor bade na Austria. Basubang ba ni. Ude barannya kawi ke hospital. Batman ka puaram hospital jong Dr. Samuel Lewis em. Kidan kini ki beriu te ki ba armen. Ki ba mut ka kelung. Mana besok kana? Dan ni gidan kini kibri em ba armet bamut ka kelung man kapur em kiyap bet ki kelung kiyap bet kibri u Dr. Samuel Lewis la long komne ni balayu kiyap la long kulmar em tenang ta ko ke sngiu khat ikinos ye ki doktor jong uang doktor badeng baret wan la khat det bara nda lawan em long doktor ong komne na duk mentak sengi dah pilawan na jaka bapuit beriu na jaka bapi sumari gitu ki balayam sengo bahaban dah sat keti ong Dr. Samuel Lewis kumta tidak ki ladap sat keti kita ke doktor hadin kat tu kat ni lakwan ki doktor ong ani mentau benai em mendon bayap syu apa hospital jengi ki clear Dr. Samuel Lewis kum no bitip bahaban sat keti sengap mangya su ifi kata di kas pak snem 1840 hakakat plus pak nyopo ki scientist ki lab badan ki germs bat hakata lab badan ki germs makti ki ong day bansan keti por corona sitwan mani ka ong kus nang go tha so bha bandaya sat kete bat bandaya dai ki khmot ong em komta por corona sarkar jongi dang penbena mentakat no ngidang pulia kot mentakat no pe ki scientist ki dang lab tang aduk kat plus pak nyopo badan bahaban sat keti ka Bible lai hajar senam mensyual haka kitab Leviticus ong komne lada pikta iki baca clear pikta ka banyap ong ka Bible hab bansat yo ka Bible dai ne masisya ne ka thok ne thok ra ngap ong ngampat yo sngo bah ngampat ngulong tikna re sibet bi ong baun skam tip Bible de sisya nem de ne ngapat sngo thu bah Bible de ne ma sisya ta ladap artli kejingkeli jong akalong balai hap puli Bible number 1 hable kumno ngong jai hable lang swa balai hap puli Bible number 2 ta sa number 3 kadai ka bamen ta nyene pet bamen toy komno ma tang ibe story peiteng ni de bil bat kajian kadai ka true story kan ni kini ki brio em ki em ha New Zealand mana bala jupoi New Zealand rakti adi pat jupoi mana ba kuat let New Zealand fi kuat let New Zealand nam fi kuat nam sedien ta ngap buat ketis po kabrib ki khmat kabrib barok ta fi mudur kan la song aeroplane bat nga song aeroplane ma wat pet ki khmat model apa aeroplane la song am fi lan ha po bat fi pet sekamon bat kabrib si pai sekamon don ki dieng ba pai sekamon sekadiang ni don kapung ba building bajrong wa ta play ki khmat fi nam building bajrong fi nam ta play nak ki khmat play nak mana ba yo building bajrong rakti ye 5 barak lapo New Zealand subang dai ta
Tersengap. Kini ubil bat kajian kisah New Zealand. Kidai kibait bah kidai Shillong. Hakawi kasngi ki angkum ni. Kidai kibri kibait. Dos. Ida deko. Jai. Yang akali jengkali si pepet. Ubil bat kajian kidai Shillong ki ait bah. Hakawi kasngi kat baki dang syang ki angkum ni. Ong ubil ya kajian. Kemi. Ani ngaso kuat literary missionary te. Ang sa ubil ani ngaru kuat literary missionary kan ngasgo bahak ban literary missionary sa Filipi te baro arngot kila ya syong kila thok e kakot ban tip sa pastor sa balang ke pastor bait manga ubil bat kajian dia kuat ban literary missionary palat sa Filipi ma te akasngi babuat kila ya yo la leb ICT kila ile akum no la leb ban lum kitar baro khot la tap airbag la ong ubil try keme tap ko tu betul nyong jongama iya tap kan ni kajian dulu lah ong lek si badai mangi kasih lah ong kepa tap lam tu kuai bau tu shun rumah ma tap tu kajian sem sukan dadai ma pi pa tap kai dah pa tap kai fi sukan pin pa tap kai sukan fi abel lek chat po Filipi dan New Zealand pin pa tap kai terai keja nang ta juti nang ta tang kata nang ta Sabti dan sen ma pa tap ong tap lam utu uai dari badan ki babam duma tap lam duma ru ita tiki la tap lot la ready baro khat la dan kani airbag la ready la yak kemen baro arngot la syai lek cha New Zealand IOM na syai lek cha Filipi lek ayu kum tu train mission na ri lek yalap yu jisu sha Filipi la ready baro khat ha kata kapuar fitip jayu ha kata kasngi syaban let la ada booklet plane tiket baru khot la ada penbet baru khot ha kata kasngi ya pang papa jong ijil wan papa jong ijil ijin ma ijin ngapang ijin pet ya papa ni pet ubil le semut dor ma pet ubil boleh capok Filipi ipang lek kumno ipa lek sepa jeng kitu arngot upa jeng ijen la ngam solak syuk teh lapang palat te baro arngot damit kila lek kumne kila ayat kumne ni lek sa Filipinen pet ipa ne lek Filipine pet ipa ne mut ubil laong ngan kok ngu yo blei ne lek sa Filipine ngan pet ini ipa ne kila kolmar ne kok ngu yo blei ne pet cuai ipa sukan dadai pipin lek kumno pin kong ngu yu belai na pin pet ipa na para bang kong ngu yu belai rakti ta bo siapa ki bang pet cua ipa rakti ta pet cua ipa ta kini long confuse kum balong mapi confuse untuk balik kum no pet ipa na le cha Filipi ubela engan le lakale ma pet cua ipa ta lalong kulmar kum tu ta akawi kata kamit akum ni keme ale nginya pelong jing duai syua duai nama rasuaban pulih Bible hab duai te hab duai am duai jisu pensyayangi akan dikasingin pulih Bible ha kata kapuar ki pulih ke Bible ki pulih markas lenong nyau do khat sipo do khat lai masen pulih hang ta ong komne Moses ulaong kata ke kitab ban ong menom iben ban sumar ya ki kimeki kpa Sukan fi yok puli kata kabenta ong sumar bat i ki kimiki kpa hang ta fi de ban let chua sa Filipina de ban sumar chua ipana your answer na na Bible your answer mtip menchua confuse mtip let to masun puli Bible your answer nama kata ka Bible lalong mentoy na mi ubil bat kajian lalong nam jing mentoy ta ta kan ngin ya kut no ang ni kapor tang baswa kata ngakwa fin ong sasin ready ara bakti barom tu ma ta ngap kwa pet fin la nem ong ba balai hapule Bible number 1 ngampat ngusuk ra kata ba ong pi pihak ban ong kamba pihak ban ra ketika diang ketika man balai jai we are like balai hapule Bible number 2 kadai basisha number 3
kalong jing mentoi ta ngap kan ngan ong ngan penkot kom ni ngap ya kini bahek ngaci ko ban bu ini atli ke nam ta jong pi bakam he teng kas pertai kas sawa palat bun than ki sawa bun than ki kubor bun than ki ki bangi ajubab yangi ngakwa banong kom ni habangi ngi kwa ban keren mat ublei ngi ya dah fi kwa ban keren you ublei file you duai oh jisu ngalong kum ta duai em kum ta you can fi kwa ban ngap bau ublei keren yang ngi fi ablek kum no hap ngap iki breu hap YouTube hap ngap kum ta dei kum no fin yo ngau bau ublei keren yang ngi nakabai bel hakum kapor ka bangi bun bahaki jing sawa la da fi kwa ban ngap yo ublei pule ya ka ketin ke jong u blei ublei la tho si bun bahaka ai ni bangai kwa ban ongkom ni yo dan na pleng jafi ki dan ki por ka bis ngau bo ublei us ngap jar ka jing em jong pi ka de ya pi tang mon chule tang ka wei le che ka ketin jong blei pule ya ka pin sa siam bo ublei keren ya pi ma kata ka de bangai kwa ban pen kan mau ya pi la da bis ngau bo ublei us ngap jar ka jing em jong pi ya ka no ka por le che ka ketin ublei bat ngam artetin pin ngau bo ublei keren syai ya pi ma nang ta la da fi kwa ban wat jubab pertai menta wat jubab no Google na po YouTube banyak kata let's say for another session kata tambang kwa ban suong so bah pada fi kwa ban wat jubab ubel bat kajian ki wat jubab na ka Bible lek kum ta namar kata habang ilatep bangi de ban puli ka kten jong blai ngidei ne em pada ban puli ya ka man lakas ngi manu baong badai bahaban puli man lakas ngi so barakti manu pada bam ju puli raya ka man lakas ngi barok ngim ju puli raya ka dei ta tingin me keren cuk kate ngin ya penkot nak tu andai ngakwa ban ong fi kembala puli sedang mene ladangi puli ka ketin jong blai em kelong kum ni pecenga barok udan ni syaitan pecenga udan ni wai syaitan em bastard bah lada fem pulek ten jong blai tang si phang te dos lakot bet ngala ong syai bet pen ngop bet ajing pen syoi pen sa syak job be syaitan handai fi kwa ban job ya syaitan fi syuk kendong tim tu fi syok ha nem fi la ban syok syaitan apa kendong keti la re fi i nem syaitan yo i fi mentau dan udan nem pada udan syaitan open syai ngiman la kapwa kumno fin job ya syaitan dah ka pule ka ketin jong u blai namar ba ka pule sedang mene fitep ong kumno ka Bible ka ong ba ka Bible ka de ka wat lam arliang serti masin kumni cikenda wan syaitan lem ni du fi ka pule Bible wat pule ra ba that man tak ngila pule kod wat num pule ra fi ru le si fiang ni oi mo tak ngila that palat sepule la syai syaitan lah merah dos ya dos syaitan ya si dan previ ong la ong ba sekam ni la ban puli Bible ong syaitan la wan pat kum ni sa puli pat la syai ken mentak sengi hapit TV datang sukut exam te pin puli Bible nak tat re dei kata idea very good kata kapar I job is syaitan na I job ya no na I job is syaitan ya de kapar dan kapar amut puli Bible ong puli Bible na sa puli pat dalik Sunday school kan haying le you syuk ma dangi le kum tangi I job ya usoi tan dai la dangi sim ya ka Bible em ngi puli ngi long kamba mat ya usoi tan da ka wat lam aliang serti ba usoi tan syak rem mar kata ka jingkeli jong akalong fin syak job usoi tan ne fin job ma pi na ta job ma fi ne job syaitan na bala da fikwa ban job ma fi haban puli ka ketin jong blai ta soba ban yang lang baro ngin yo ban ya duai nak ni kapon ngin penkot ini jing keren jengi kini kapon bo kiti kum ne baro bo kiti kum tu dos bo kiti bo kum ne kabrep ki khamat pasanga ta ngila keren si pangga mentas ni baka Bible kalong ka badan kam mengihaban puleka nama kalong ka ketin ublai kalong ka shisha ba kalong ka bamin toy mga kwa ifi ngin ngin kupor ngin ya duai kabre ki khamat buat na din janga ang Jisu ngi aingo yame namta ka ketin jong me
ngis ngau tho baka ketin jong me baka Bible kalong ka ketin jong me kalong ru ka ba shisha bat kalong ka ba mentoy na menta jongi ladangi pule ya ka ya rap yangi bangila ban pule ya ka man lakasngi kensyat hapok mensim jongi bangin yok sngau ngin yok mat ngin kwa ban puli ya ka bat habang isyem ya ka ban puli ya rap yangi bangin sngau tho ya ka penla yangi bangin long kikun jong me man lakasngi kerda sumar sukher bat kerku lang yangi sngau jing duai haka kerteng ujisu amen ta all best barok sama pensyang ublain kerku ya pilang barok akan ikapor bat lada long kebon blay ngasi kenduk pada kui kapor till then ken mau ban pulih ka ketin jong blay biang am fin pulih nam ta rakti bamut ban pulih 5 ban ngasi sin le tok ta ublain kerku ya pilang barok ublain nam ta buram jong amen Toha kini pat kapor kini kalong kasih utrai kebaningkong jong uni ubenai bakat do ubenai bakat ar jong kasnem arja fulai bangin siyo ban kliap no eka tikum ka skul penpau ngiju pulih yaka Bible yaka sipo hukum yaka bangin siyo ban penspel ne kapor pat lasanya yakani hai timsan Dr. O Lamri man penspel yaka sipo hukum tengah kerpat i timsan man penspel yaka sipo hukum hakani kapor bangin subha menyelang barok tang ini pelajing mod yang pulih sipo hukum ma don katno teli ki hukum sipo yai kita ke bau belai laong hak abar pau lenong ke kitab Exodus manga utra ba belai jong me walam ye me negeri Egypt negeri yeng ke jinglong mrau ya thu ye sipo hukum ke benengkong menam yo kiwei ki belai nelor jonga ke baar menam thau belai thau iladi lemne ke dor ke ru ke badon ha beneng sejrong lemne ha khendau sapa lemne ha ka ha po khendau menam dem yaki lemne shakri yaki labanga utra bo blai jong me ngalong blai bathut shan penwan yak jing palat ki pa ki khon hadu ka balai bat ka basa pateng jong ki bi isi yanga bat bale isnai yaki hajar jong ki ba i yanga bat ki basumar ya ki hukum jonga ka balai menam ong thala ya keteng utrai bo blai jong me na ba utrai onam penksan ya ba ong thala ya keteng jong u ka basau kan mau ya kesngi sabaton man rakhe kho ya ka hanriu sngi man trai bat man le ka kam jong me baro hanrei kesngi ka banyau kalong ka sabaton utrai bo blai jong me hagata men omle kai ru ka kam mame lemne ukhon jong me lemne ka khon jong me lemne rao jong me lemne kam rao jong me lemne ka jingri jong me lemne nong wei wa po ka phalor jong me na ba ha khen reu sngi rao la thaw ka beneng ba dia kendau ya ka duriau ru ba ya baro kat badon haki lu shong sngi ru ha ka sngi ka bahnyau namar kata utrai lo ker khu ka sngi sabaton ba le pen kentang khu ya karu basan burom ya lau kpa ba la ka kemi ban pen slam ya kerta jong me hak khendau ya ka bau tra ba blei jong me u ai hame manreu menam penyap menyau menam klim ka ba pra menam tu ka ba khandai menam sakhi lam ler ya paramarjan jong me bashipho menam ikwa ya ka yeng paramarjan jong me menam ikwa ya ka tengah paramarjan jong me
lamne ya umrao jong u lamne ya kamrao jong u lamne ya masi jong u lamne ka kada jong u lamne ya ka ai ru ka badai ka jong paramajan jong me doblen gut khuingi soba ban song baro Pau jisong uru ia item san Dr. Olamri beliau pendap ia ka bentar ka belasania api ban penspel ia ka sipo hukum beliau kerku kerhai api ban bal bensim nila poi ka bentar ka bekut jong kene ka jingmani bagi syakri jongi lingba jon ka step lingba jon kene ka singutrai ka bekerpang ka Bible Sunday bat ngi dap da ka jingkimen ka bekrau bat ngi pen pau ke jes ngongo ke bakrau ya iba one scam ibon ra ya kene ka jinghikai ka bakrau ya ka tin ke jublei lingba ka jinghikai na ka tin ke jublei batru ya ki actions ki baila ai hagna kapor ba ngai ka long ka jingkur khu ba kalane ha ka jingbut khat jong pi ti hagna kapor num keli ya ke ai ka ba i ba one scam ila ong Nrengan sakar pat ia ki nohi kai. Hakan ke sini try ke banwan pinselek biang ski bentar bersepok jong ki mani. Bangan seorang kin hikai iba one scam ia jikai ayu hakan ke sini try hak Bible Sunday. Begitu ki balaban bat ya kitu ba hikai kitu ki kena ki balaban jubam ki no hikai ken sai ya ka price ya pi mo ken mau ya kata mo in sai price ya pi ya ki bala ban ken mau ha kan ka siu trai ka banwan kan kelih mentah ber khai pinong ber khai pinya deilut tinggal pa ban yo ya ka jubab ha ka siu trai ka banwan kata ka Sunday school ha ka benta ba sepo jongka yeng mani tiba on scam kulishibon yeki ya ka khubor ka kordor kalalong ka basaim ha bat ki khna ki lai bat bha ya ka jingkren ka jong pi lingma ki to ki actions ki filai bang ngi kalong jikr khu yengi baro umtang ikna baret riangi ru kiblah rang ba kibadon ban saki ya kene jing saki jingi ya ka bang yo bentalang ha ka por ti tu blen kur khu ye pi ba on scam blen ip ka met ka ba ka bakhya bar kham tam ya ka jing sakri ka ba koridor ka jong pi kum youth worker ni blen ai ka jing start kem phang ba phila ban pentlun sa frang ya ka kam ya ka blun set api nila poi se bakut ngin penwai no ka jing seng ka jingi ka jing rai ka basispa lai pkandai bar ka bakut jong ka jing rai ngakat pat item san Dr. LKG asan superintendent ka Sunday school ban pelaj ingi ka jing kerku bat penwai apen kiman jonga ban yoi ka buram ka ktin jong me phar khamantoi hinga ban sem kani ya ka ban yo rupa bak siar ka perthei kan ing bat kipaila ka ktin ublei jonga kan ne ka jing imbam jukut long itu yu jisu ubri bar ublei ka jing rai ka basispa life khandai Tuh wai. Abangin mi no nang ni ka yeng ka baku berbakentang e ka jome. Ngiai ngu eme atrai kan ran am ta ka tin ka ba im ka jome. Ngiai ngu eme atrai kan ni ka setiap atrai kan ran bang yo e ka jing hikai ka ban kan saim ta ka jing im ka jangi bangin long ki ba e
ban pulih ke ketien ke ba em ke jome to bangin mi no atrak rat to pelaj ingi de ke jingker ku ke bakan saitam ke jome ba to ai ke jingai ke pada biang tap kerhai jung try jung Jesus Christ ke jing it ba jung blik pan pom jukut chat bor jen lam pencingan mun sim bu to ai kini ke jingker ku lai we kin da shong sa rengkat bat ngi kum ke Sunday school kena shong sa rengkat ke Sunday school hang ni kleng sat long ke perthei mentah do la kertahi ru amen